Tim tak kendiat minya sengap halor ka jing phawar jong ni kena ka ba shyrkhei ba do ka tata bat ka ba sngoy ha ba ya ki thei samla hang ya po ka ri khasi ke jong ka mesim kas ngap kenja kacol ti shikilo bala bam le dakaskei patlun ti lakiu dol bala phong ti ki kenthei ti ha fb ching bhabri kum si devi kendu pat umar mat sakru so kram kum ful kubi lang teli lang te bala te halol upat lada klip pam tre phala du ka shong ban. Everything I can do only for you. But if I do for you, you have to say me I love you. Yakut te shibache o kata pidang yapoi. Wat viet bat pu sam ke iba I chung pila poi. Ladan iwe I kong iba sa hanor silong. Ipong keskat ching dong ipen I kok bayong. Tim tapat ngi pe ya kan ka jing shad jo ini we I breu ha ka ba ila khwai do ka wai ni kinan bat yo dan plan jo pi ba itu ina kanan sa komen po jo kan ka video pa ini breu la shad namar ila comment ayo ka do ha ka ba he ba ya pinga da isha pi ken di phala na pila do shawe ya na ya na pila mong shyrkhei la pi do ya ai la dan pi ka ba ti na mo man do ka tu se ya ji jing ke pa na cha ma tu ya ki kula sa shi sien thap nan tu pi ya